UCEM ka KHADC ubak Tita Starwell Khain minta kasengi ula kentaj mardor ya kejingkam Menteri Katanat Penroy Sor ubak senyau halang dhar halor kejingai NOC ka KHADC banshna ya kalinti rel haberni hat Riphoi District. Lakban kedauhang ni bu simbut Menteri Rangbak ke Jilla ubak senyau halang dhar ula ai jingkran hapo yeng dorbar da kabakam baka KHADC kaladat ban ai NOC na kabenta kalinti rel na telelia shaberni hat Riphoi District. Ubak Tita Starwell Khain ula keren syai baka KHADC kamshim la ai na du usnem arajar khat henriu baka sorkar kalapan ya ke NOC na kabenta banshna ya kalintirel Riphoi District tat haduk minta. Aku aban pensyai haka bede bat ka jingmi haki kot kubor haka bede bat ka statement ka ba ai dong minister jong ka transport haka bede bat kini ka railway line mene ka don haki kot kubor ba la ai kini ka headlines ba ka KHADC kala dep ai ka NOC ban na lentirel na po tetelia sebernihan te ngadon kumni ban pensyai kanika scheme mo kanika project na bantaban snai kanika railway line na tarai ka de ka bla initiate na du kisnem kiba prapo way terter tu te adin balami kini kubor na kaliang kusonga ngala kendit namar balai ba hakani ka isi hi ka ba po ka jingelam ka jongi ngimpat syamai kanu ka NOC habede bat ka lentirel bat ngila keren syai ru bana kaliang jongi ka district council ngin yang scam hi bakat ba ngimpat yo ya ka jing menjur jongki klik nong sensyar jongki pat ba jong ka district ka jongi jong ka area ka jongi ka bahap apa hasil autonomous council nginum la ban ai kini ka NOC tenre ka balengo kalong ba mai i mene ba kami hakilat rai kubor ya ka statement ka pala ai da i minister jongi ante po assembly ban ong ba la i dep yo NOC na po district council tinga kwa ban pensai hang ni ba na kaliang ka chonga kong CM mentasi ngala petlut ya ki records ki badan ha ki file ki badan po district council kam shimdon kanunu ka ting ai NOC tenre nga shikwa ban pensai hang ni kalong ba le si haki snem shwa ka snem arajar khatlai namar haki tu kipor kanika acquisition ya ka jaka kimpat don kam ya kanunu ka NOC na po district council they tat onda la amen ya kanika land acquisition and rehabilitation resettlement act mo kabangi ong land acquisition act they hadin kata ba kanunu ka jing acquisition ya ka jaka la ni ka jing sim jaka hapo uput usam bade jong ka schedule area don kam ya ka NOC na po district council prior to 2013 mo kapamut haswahi jong ka 2013 kat bampat petrikam ya kanika ai let's say nakaliang ka sarkar kala ban sim jaka claim da don kam ya ka consent jong ka district council tinre nadu ka snem araja khatlai terter ngalapet lut ya ki record separo bat ka jingpan ya ka consent na po district council na ka sarkar ka sithi ka bangiyo ka de khat sau khat ar khat sau tarik banai ba khat ar jong ka stem araja khat rio kani ka correspondent ka baningkong du ka banakaliang ka sarkar kala tho shengi ka district council ban pan ya ka consent habede ba ka proposal for land acquisition in connection with the construction of goods approach road towards Bernihat Railway Station of Tetelia Bernihat Railway Line National Project in Riphoi District. Yakani hadu menta ngimpat ai kanunu ka consent. Bat kumjuru agas nem arajar khat nyo ke nakaliang under secretary naka state government la tho biang sengi ban ai ka consent. Ban ngani tu ifi bakidon hadu live ho khandai teli ki reminder ki bangiyo mo live khandai teli ki reminder ki bangiyo nakaliang ka state government hang be dei bagni ka kam dan re hadu mentah ngakwa ban kan sai ban nakaliang ka district council hi ngimpat ai kanunu ka consent la ni ka NOC haka be dei bat ka railway line